Ha ka sngi kaba u ïoh pdiang ïa ka memorandum na ka Dorbar Shnong Mawlasnai halor ka jingduna jong ka Mawlasnai Primary Health Centre, u MP jong ka Shillong, Dr. Ricky A J Syngkon, ha kajuh hi ka sngi u la leit ban jurip lane leit jngoh ïa kane ka jaka sumar kaba don ha kane ka shnong kaba don ha khappud jong ka jylla Meghalaya bad Assam. U MP ryngkat ka jingdon lang ruh u Sordar Shnong bad u Secretary Shnong ryngkat ki paid ki nongïalam jong ka seng VPP, u la leit ban rung ïa kiba bun tylli ki kamra jong kane ka jaka sumar kaba kynthup ïa ka jaka ba thiah ki nongpang. Nangta ïa ki kamra kiba bun kiba don ki kor ki bor bad kiwei pat ki bynta jong kane ka jaka sumar kaba don ha katei ka jaka. Ha kane ka jingleit jurip, u MP u la shem bad u la lap ba ki jingduna kiba kongsan eh jong kane ka hospital ka dei namar ka jingbym biang ka bording elektrik, ha kaba kiba bun ki por la pyndonkam noh da ki solar na ka bynta ban pynïaid, pyntyllun ïa ki kor ki bor kiba dei ban peit ban sumar ïa ki nongpang. Kawei pat ka jingduna jong kane ka Primary Health Centre ka dei ka jingbym biang jong ka um bam um dih. Ki doktor ki la ïathuh ba ki don ki pung lane ki borewell kiba don ha katei ka jaka sumar, hynrei ym shym la don pat kata ka jingpynkhuid lane ka filter lane ka treatment plant kaban pynkhuid ïa kane ka um kaba la pyndonkam ha kane ka hospital. Ka long issue de ka long ka borewell. Ngi don ka borewell. Ngi don ka supply, ka long ka supply de. Fit for drinking also. Not fit for drinking. Te kim ai filter se mo. Ngi don sa kawei ka well ruh namar ka source ka bit sa ka long ka jylliew da. Te ngi dang donkam ban tih shuh shuh hapoh ban ïoh ka source. Ka don ka um na ka liang ka shnong sir, kaba mynta ki peit PHE ki la don ki bym long shuh. Te ngi la dep pynïakan man kine shatei te ki dang sa ka bri man peit. Te ngam tip lada kin wan kin sah. Shisha ka jingpyntip la sdang dep pyntip shatei. Te ka jingshong ka respond jong ki katno ka. Ki don jingthoh, ba ki ïa, Em ban thoh, ngan thoh, mar don ki ba trei jong tu nga ong ïa ki kin ba kin pynong ma jong. Te ki ong ïa la ïa ka jingthoh. Jingthoh ka. Ïa no. Yes, sir. Ka jingthoh, naba ban bud dien ka suk te. Dang lem step ruh nga dang pynkynmaw ïa ki te ki ong to ngin dang ïa la ïakynduh te sa. Ha, ka jingthoh. Pyrthei mynta. U MP u la ïoh ban ïakynduh ruh ïa kiwei pat ki nongtrei jong kane ka hospital ban kylli ban pyrthew halor ka jingbiang ki dawai ki dashin bad kiwei pat ki jingdonkam jong kane ka health center. U MP u la ïoh ban jurip ruh ïa ka transit home lane kata ka kamra kaba ju pynsah ïa ki longkmie ha shop ki kha khyllung hapoh health center. I lah ban sah hangne, nangta ka buy one itu i lok i ïoh 1000. Kane ka, na ka CMSMS scheme. CMSMS scheme, Chief Minister Safe Motherhood Scheme. U Doktor Ricky um shym la hun ban peit tang ïa ka jaka sumar, hynrei u la leit ban peit ruh ïa ka jaka sah jong ki nongtrei jong kane ka health center, bad kaei kaba u la shem ka long kaba isynei ba isangsot haduh katta katta, ha kaba bun ki quarter lane ki jaka sah ki la long kiba isangsot. Bad don ruh kiba la pyndonkam kum kita ki jaka stock lane jaka buh tiar kiba ym long shuh ban pyndonkam. Kane ka dei kawei ka quarter jong ki nurse ha kaba la i la buh lang ïa ki tiar ki tar kiba la jot jong kane ka health center. Bad kumjuh ruh la shem ba ki kamra ki long kiba jaboh bad kiba long kiba ima ban shong ban sah da ki nongtrei ba ki bym isynei shuh ban shong ban sah namar ki la pait ki kynroh, ki la jaw um. Bad kumjuh ruh namar ka jingbym don ka jaka pynkhuid ïa ka um kaba wan ha kane ka health center, la shem ba ka um ka long kaba sarang bad kaba jaboh haduh katta katta. Mano ba sah ne? Sah kynthei, sah shynrang? Oh, sah staff nurse, no? Peit ka light ruh kumtu. Ka jaka leak ruh kumtu. Ka leak ruh kumtu. Tu la jaka hap. Tu ka la pynlong sa man hap shai. Ma. Rong si rong. Sister. Ym tang ki kamra ki long ki bym shngaiñ shuh ban shong ban sah, hynrei wat ki wiring lane ki jingtan boring electric ruh ki long kiba lyngkrang, kaba kiba ithur bha bad kaba buh ka jingma ïa kiba shong kiba sah ha kine ki quarter. Kane ka Primary Health Center kaba dei ban ai ka jingshakri ïa palat 20,000 ngut ki paidbah, ka don tang kawei ka ambulance bad kane ruh la ïathuh ba kam da dei shuh kaba ïaid bha. U MP u la rung ban jurip ruh ïa ka Ayush Hospital haba haduh mynta ka don tang ka OPD bad ka pat don satia ka jaka sah ne ka jaka thiah na ka bynta kito kiba wan sumar ha kane ka hospital. Oh, ki dawai. Oh, best idea. Hynrei kaei kaba pynkynit eh ïa u MP ka long ba ki nurse bad ki doctor bad kiwei pat ki nongtrei jong kane ka PHC, haba ki leit sumar sha ki 14 tylli ki shnong kiba don hapoh khappud ka jylla Meghalaya bad Assam, ki leit hapdeng ka jingbym shngaiñ bad ka jingrit mynsiem. Doctor, mynta phi wan hangne hapoh Mawlasnai PHC mo. Hadien phi la ïoh ka memorandum na ka shnong, kiei ki jinglap, kiei ki jingduna ba kane ka health center ka donkam? Kumba phi i ha kine ki khyndiat sngi, khyndiat por kiba nga la leit, nga don kata ka jingsngewkitkhlieh ba ngan leit ban i la jong ki khmat, ban ïohsngew la jong ki shkor ïa ki jinglong jingman bad ïa ki jingeh kaba bun ki paidbah ki mad ki kynduh. Te bad ba nga wan sha kane ka PHC hangne hapoh Mawlasnai, kane hi ka nang pynskhem pynshisha balei ba ngi kum ka state ngi hiar haduh katne katne ka liang jong ka koit ka khiah. Ha kaba haba ngi i ïa kine ki jingduna ki jingdukok kiba kat sha kiba ngi phai. Hooid, ki don kine ki machine ei kiba thymmai, ngi sngewkmen ba ka liang ka jong sorkar ka wanrah ïa kiba kum kita, hynrei kaba donkam pat de ruh ban pynbiang ruh ïa ka light. Namar ban don ki machine lada ym biang ka light kam don jingmut. Te nangta pat de nga peit kine ki, nga i kine ki quarter jong kine ki nongtrei kaba i, kaba ym i dei shuh ban shong briew bad kam don ka jingshngaiñ. Nga i kito ki beam kiba la, mo, kiba la synjor, ki wire kiba la shu mih kumto, kiba la shu long kum kito ki wire ki sainar thad jaiñ. Te kum kito ka long kaei kaei kaba isynei ïa kito ki nongtrei. Hynrei hapdeng kum kato ka jinglong jingman jong ka jaka shong jaka sah ka jong ki, ki dang don pat de kata ka mynsiem ban shakri. Te tang ba nga sngew ba na ka liang jong ka sorkar bad ki bor kiba dei ban peit, ki dei ban leh ei ei. Kim dei ban ap haduh ba kan jia kano kano kaba sngewsih. Namar nga peit ka ïing ka ima kaba ki shong. Te nangta nga i ruh ïa ka, nga peit kata ka um, ka um kaba ym long ban dih briew. Ka lymda treat ïa kato ka um ka don ka jingma. Te kat ka hospital ba kam biang kum kato ka um ban ong ka um bam, mo, ka um ban sum ban sait ban pyn, hangne ki don ruh ki jingpynkha khyllung ruh hangne. Hooid, ki pynkha, hynrei ki don ki case kiba ki, nga sngew ba ka long kaba donkam, ka um hi te ka long kaba donkam ha kano kano ka jaka sumar. Te bad ngi sngewthuh ruh ka dei ruh ka jaka kaba khap bad ka Assam border. Te kam long kaba suk ïa kine ki nongtrei hangne ruh ba kin pyndep hok ïa la ka kamram ban leit sha kine ki jaka kiba ka bym don ka jingshngaiñ ïa ki. Te na ka liang ka jong ki bor ba dei ban peit, ka dei ban shim khia ïa kaba kum kane, ka dei ban sngewthuh ba kine ki kum ka PHC kaba don hangne ka don ïa ka jingkitkhlieh ïa kito ki nongshong shnong. Ki don kumba 39 tylli ki shnong. Te ban peit sha kito ki jaka baroh te kam long kaba suk ïa ki, khamtam kito ki 14 tylli ki shnong kiba don ha, shatei ba don hapoh kito ka, ba ki ong kaba don ka jingïa, ka disputed area. Te donkam ban, haba leit sha kaba kum kine ki jaka ba ka, da ka liang jong ka bor sorkar ruh, mo, ka district administration, nga sngew ka donkam ban leit ryngkat bad kine ki nangne te phi. Khnang ba kine ki lah ban ai ka jingsumar ryngkat bad ka jingshngaiñ ïa ka leit ka wan ka jong ki te. Te hooid, don shibun kiei kiei kiba nga i ki jingduna sha kiwei kiwei ruh. Hynrei nga i kaba kongsan eh kane ka ban pynthikna ba ka kane ka PHC kaba don hangne kan ïoh ïa ki, kan don ki nongtrei ruh kiba biang. Kaba mut katkum ka jingbun jong u paid, ki ïing jong kine ki staff kaba i la donkam palat ban maramot ïa ki. Nangta kum kane ka boarding ruh, namar ki don ki machine nga peit mynta ki dang thymmai. Hynrei lada ym don ka boarding kaba biang ruh kam don jingmut. Te nangta kumta kine ki, haba ki leit ban sumar, ban mut ban peit ïa kine kiba pang ba shitom sha kine ki nongkyndong, ka donkam bha ïa ka district administration ruh ban ai ka jingsynran ban ïada ïa ki khnang ba ki lah ban pyndep hok ïa la ka kamram. Lym kumta ki, mo, ki briew ki jong ngi, ki 14 tylli ki shnong kiba don shatu, kiba dei hok ban ïoh ïa ka jingsumar, te sa ki lah ban ïoh ïa kata tang namar ba ka don ka jingbym shngaiñ ïa kine kiba trei hapoh kane ka PHC. Bad kum kane lei, sa ba dei ka border ngi dei ban nang kyntiew ïa kaba kum kane. Namar ka long, ka leit ka wan ka jngai, ka la pajih bha napoh, mo, na ka sor, la dei ban pyrkhat kumno ban kyntiew ïa kaba kum kine ruh. Khnang ba u paidbah jong kane ka dong ka thaiñ shane kin ïoh ïa kata ka lad jingsumar kaba biang. Bad nang kita hi.